ka JN Suzuki Maublay lembat ki weki branch ki badan hajwai ICAR Maulai bat Mairang ki ay ki scheme bapher kum ka free helmet cash discount ka basan hajar tingka rider jacket ka bah 9,000 tingka khatsan persen ka discount haki accessories ka exchange offer haki nugi model EMI bat finance da ka down payment bat ka sut ka barit. Ki nongnya kali sal kilayalum krui ha jaka yang kali kebadan Mar Persya ke State Bank of India kandai lat ban penpau ke jing Persya halor ke jing syak khang jong ki ban yai lengba ke kandai lat ban mi syamot pran. Kini ginongnya kali kila lektur sya office jong ke Shillong Municipal Board ban lekpan jing syai na Chief Executive Officer. Kilong bakimyo kitshu ya ki nong lek nong wan namar bagi hapan penhiar ya ki tang hakmat ke DC office. Ka Mairang Presbyterian Science College haka khatway tarik unai weng arajar arpulai kala penhap perda ya ka college week jong usnem arajar arpulai ka bala sedang naduk ka henriu tarik unai weng haka ba u advisor jong ketenat puli putih ke Sarkar Jela uba Himalaya Shangpliang uba lalongkum Kongsan. Lasaki lang daw Deputy Commissioner jongka Eastern West Khasi Hills District uba Gideon Karmo Plangkum Sumbot Kongsan ka Block Development Officer jongka Mairang CNRD Block ka Dr. LR Nyota kidikot jongka Governing Body nalor ki wei ki bala syakot semua. Daki spangut ki Asya kila mi sya surok ban penlong ya ke jingye yai rally hasor Nongstoin. Kila sedang ya ke rally na MCH Hospital Terter haduk Market Complex New Nongstoin. Kadau ke penlong ya ki Asya ban yai rally kalong ban penpau ya ke jingbem sengohun ya ke jubab ka menteri ketenar ke koi kekia ka Dr. Amperin Lengdo halor ke jingdawa jongki. Ki Asya kila berngem ban beteng ya ke jing ya ki lada ke Sarkar kam sengap ya ke jingdawa jongki. Ka War Jaintia Social Organization kala penhap perdana ya ka sports meet hagaba la penlong ya ki jing la ka beper Hamadan Divine Savior Parish nong Temai Shillong. La sakhi lang dau ba sambor lang dingdo ubadei try jong ka sam khamti kum u Kongsan harangkat ka jing don lang jong MDC ka War Central jong ka JHADC uba Holando Lamin. Ka Khasi Students Union Upper Shillong Circle haka sipau tarik unai weng arjar arpulai kala penkup buram yaki arpu prangut ki samla pule ki bala pas bah nado ka examine secondary school leaving certificate hado ka kerdan PhD bat kuntupru yaki nringut ki nongilai sports haka boxing arm wrestling swimming haka national but international level ki bawan ra buram ya kathain Upper Shillong barok kuwai. MLA Barim jong Melim constituency uba Hamletson Darling ulalong u Kongsan harengkat ke jinge don lang jong u Education Secretary jong ka KSU Central Body u samla penkemen lang san miet kum usumbot Kongsan rengkat ke jing sak hilang jong ki kme ki pa bat ki bahayeng hasem jong ki balasya penkup buram. Ka samla ka badai nakasnong nongna Southwest Khasi Hills District. Kalawan ra ya ka nam bat buram amtang ya ka yeng kasem Nrei wat ya ke jelahi barak kuwai hadien bakal job ya ke jing yakun interstate pageant competition. Kani ke samla kadai ke Great Mercy Langte ka khun jong ka kong Kasmutia Langte bar uba Running Star Paliar kibana ka shnong Domsok High Nongna Southwest Khasi Hills District. Kandai ngut gibriu ke laman sau jur ha ke jing plo jong ka yo ka badie ki bom pataka hanong ba Mathura Uttar Pradesh. Kajing plo kala sedang nakawai kedukan bat kham hadien kala por sya nyau teli ki wai pat kidukan. Kidai kidukan ki bala dep yo jingbet bandi ya ki jing pen betai pataka nak benta ke Diwali. Hagani ke jing ja shipau teli ki tuk ki badan hajan jongka kila ingkong. Ka anti-terrorist squad jongka Uttar Pradesh kala lek khenra haki babun ki jaka bat kala yo kem saungut ki briu ya ki bala subajur baki la bandai ki dekhot jongka ISIS. Ka ATS kala lek khenra hadien bakala yo jing tip na ketanat sentiat baki don ki leno ki batmu ban hiar kensan ha Uttar Pradesh. Kam hadien layo jing tip babarok saungut ki dai ki badon jingya dai bat ki samla puli jongka Aligarh Muslim University. Kawai ke tunnel kala khlem ha Uttar Rakshi District jongka Uttarakhand
ban kidon hado life ringot ki brio ki basya telep syapo ki kon ho ni rap kidang thau la thau lenti ban yok pelak ya ki te ki brio ki sakut hapo ka lenti pok khendo ka bajrong kumba 100 kilometer siteng Menteri Rangba Jangga Chhattisgarh Bhupesh Baghel ulakular balada ka Kongres kan wan phai biang hagabor sanchar kan ai jingerap pisa khatsan hajar tengka shisnem syabaro ki kentai ki badai ki nongsong snong Jangga Chhattisgarh Kamenswa ka BJP kalau ong balada ka wan hagabor kan ai jingerap khat ar hajar tengka shisnem ya ki kentai ki badan lok mentah ka Kongres kala penhe ya kador da ka bakular ban ai khatsan hajar tengka shisnem Daki million ngut ginong India gila rakhi ya ke Diwali da ke bathau sundon da ke record ke bathamai ha ke Guinness World Records. Ginong India gila thang R.RR million teli ki ding penthaba ki bala bu ha ke tendong ba penlang pniang ba la penme ya ke te ki tendong kumba 100% minute AA. Lala bantang ya kita ki syarak red dai lengba ke jingrap jong ki R.1,000 ngut ki samla puli. Karukom rakhe Diwali ha India mentau snem kalong ke compare nabala rakhe ha kata karukom bakannom penjaklia ya kal air namar bagi jaka kum hanong ba Delhi kila dei lepa gi jaka ki bakala air banring mensem kalong ke bajaklia ha Madhya Pradesh la penkhi imbiang ya ke jinglong terai jongki ha kapor bagi rakhe ya ke Diwali hagani ke jing rakhe Diwali la penyu daki masi halor ka met jongki brio Bat kani ke jing penkhi imbiang ya katerai kadai hak snong bhidabat. Ki brio hakani ke snong kingek balada ki penyu dak masi ka jing pos niu jungki kansa urlong. Kingek ru bagi don life lai klor ngut ki blai ki ba im hak met ka masi balada pha yu dak masi kan long ke jing kerku yiki. San ngut ki brio ki badai na ka juk ka yeng ka sem ba kentup ya lai ngut ki khanaret ki la yap Hakajing Ploding Hadimapur District Jongga Nagaland. Kani kalaja hakapor khatway duna hakamit sngi blay. Lasuba bakajing Ploding kadai nakadaw kajing ben betay bom Diwali. Kiladon sanpau tali kilonging kiba marjan kibla syakta hagani kajingja. Kala simpor hado arkentai ki pulit-pulit ding ban pelip ya kading. Ka Narcotics Control Bureau kalau yo ban arkilo drug cocaine na way ubari ubana Zambia ban kila yo kemru ya ka way ka bari ka bana Tanzania ka batmu ban wanshim ya utai drug baro arngut kila syakem na Delhi cocaine bala yo kurup na ki usongdor khatsan klur tengka ki pulit ka Delhi kila kem ya arngut gibriu ki bajudi ya ki mark sheet tok ban penyo certificate degree ya ki brio bat ki dei ki certificate na kelengi university sarkar bat university private ki pulit ki layak kurup khat khandai teli ki certificate tok bakan top ya ka certificate jongka Shanghai International University William Carey University Shillong Uttarakhand Rajasthan Karnataka bat ki weipat Kita kiba di ya ki certificate tok ki di hakador ke pasdang naka arpa wajar tengka hadu arlak tengka ke wei ke certificate. Wei brio ubana Thane Maharashtra ula order online ya ka mobile ke ba saupun ri wajar tengka. Nrei ula yo penban daka song ke badon laiteli ke sabon. Ki pulit gila register case ya gani ke jingja bat kidang tokit ban lap Laka day ka jing le thok jong ko company ka ba uthiet ne day ka jing le thok hasiteng lenti. Kertong uba he aspa tam ha Telangana. Uba yakun yagani ka election manta uday kertong jong ka seng Congress G Vivekananda. Ka jing don jeng em jong kalakot nrius pa klor tengka. Ubawan ba arpa ha ka jing he aspa uday hi kertong jong ka seng Congress Srinivas Reddy. Uba ka jing don jeng em jong kalakot saus pa Nreu folklore tengka. Kani kalong kat kum ke affidavit bagi lapha syaka election commission hakasngi bagi thap kerteng. Nyutli kishnong haga jilla Tamil Nadu. Kila rakhi ya ke Diwali hakarukam ke jar-jar bha. Kabagi pennon kam tangda ki jing pentaba henrei kim shimla pensawa bom pataka AA. Kile kumni namar ba kim kwa pan pentot ya ki sim ki bala sedang du jaj. Ki bawan ban syong ban sa hajan ke shnong jongki. Namar ka jing tieng palat, namar ka jing sawa ki bom pataka ha ka jing rakhe Diwali,
Uway ula thapsim ula rung hapo yeng breu bat ula syong hangta hado khatsan genta ai tat hado bana one poi kinong tray ketanat wildlife ban kemyo u. Kani ke jingja kadai ke belaja ha Kunur Tamil Nadu. Ka Israel kam shimla kala jingmut satya bat ka yengs kembek ha kanong rem jongka kata ban kerwit ting ha Gaza hado bakile no Hamas kinda do jat sendon. Uhe sipai jong Israel, Chief of General Staff Lieutenant General Herzi Halevi, ula kerensyai syak sipai jong Israel hakapot bat ke Gaza bakim day ban aili, nrei ban kerwet bek haduk baki Hamas kinda duk jait sendon. Ula kerensyai syak sipai baka thong jong ki kadai ban yo ya ke jingjob daga ba penyap lut ya ki leno Hamas, bat ban penpra lut ya ki ketem jong ki kumjuru ya ki tiartma jong ki. Ula aiman semik sipai ba mentah ka Israel kaladon hakalenti jong ke jingjob. Menteri rang bado ka United Kingdom Rishi Sunak ula penhiar syuki no ya ka Home Secretary ka Suella Braverman. Kani kadai ka jingbate kam thamai jong Sunak ya ki menteri sarkar jong Ki khubor kila sapriang ba hakajaka jong ka Braverman Sunak ula ban penrung no dau James Cleverly. Daki pau hajar ngut kipat ba kila mi ha kajing yalang kaba lalong ha Amsterdam banya keren halor kajingma kaba ap na kajing long jingman ka sun beneng. Ya kani kajing yalang la penyai daka wei kanong tray mon sngobha ka Greta Thunberg. Nrei kajing yalang kala syak pentut no na kadau baka Thunberg kala ailat ya kikintai gibana Afghanistan bat na Palestine ban keren halor ka syongsuk syongsain ha kita giri. Wei ubriu ubana ka wei pat ka kenhun seng ula kiu sharansan bat ula ong baka ni kadai ka jingyalang bani keren halor ka jinglong jingman jong sun beneng lani ka climate change bat kamdai ka jingyalang ya keren politics. Shuaban sedang ru kala don ka jingsya pentut namar ba kidon ki kenhun ki bara ya kalama Palestine ki bala perta ha kadai ka jingyalang ban penpau ba ki kershan ya ka Palestine. Shispa live hoteli ki karkhana penmi jan ki badon kampaji na ganong ba Dhaka ha Bangladesh kila khang menta bat ki klembo por lanukin plebiang. Kadau kadai namar ba ka jingya ki kinong belaban dawa penkiu ya ka bainong jungki. Muhammad Sarwar Alam ubadai Superintendent of Industrial Police ula ong baka kenhun jong kinong bela kala dawa ban penkiu ya ka bainong jungki syaka arpulai hajar taka shibnai. Kajing ya ki kala puru syaki weipat ki jaka bat kalami kajing ya pen ibor hapadang ki pulet bat ginong ya ki. Kidan palat ars pangut kinong India ki bana kathain chatai lamingi khamtam na Mizoram bat Manipur ki bala let ban ya khuntma na benta ka Israel ha Gaza. Ki ars pangut tam kentop ya ki kintai bat ki shinrang ki de ki Jew ki bana ka jat ben riu Bnei Menashe ki ba kamyala de ba ka thmei jong ki ga na Israel. Ki jat ben riu Bnei Menashe ki dei ki barit pat ki badan tang kumba khandai hajar ngut ai ha ka than chatai lamingi jongka India. San ngut ki sipai America ki layap hadien ka jingbathai jongka leng sun jongki ha ka than mingi jongka Mediterranean Sea ha ka por bakidang sha ai jing hikai. Ka US European Command kala pentip baka jingbathai jongka leng sung ka dei ha ka por baki ju ai jing hikai kumba jule man ka sngi. Marsenio jing tip ya kani ka kenhun yarap kala lej marmar ban ajing yarap nrei sniu bok no ba omdon uweiru ubalat im. Haga jing toket kala sedang ban lap ya ka dau tenrai. Jong ka jing bethei ka ling sun nrei ka Amerika kala krenshai ba kamdon jing edai ai bat kathma ka bami ha Middle East ka dei be ka jingja accident. Sashisin ka school jong ki Jew ka badan ha Montreal, Canada. Kala syak tambor biang haki runar da ka jing ther kuli. Ki pulit menta kila penjur ka jing pahara ha ka tei skul namar bala antat baka dau jong ka jing syak tambor ka dei namar ka thma padang ka Israel bat ki Hamas. Nado basdang ka thma padang ka Israel bat ki Hamas kalami kha ka jing ya pen ibor padang kinong Israel bat kinong Palestine ki basyong basa ha Canada. Saungut ki briu kila yap ha ka jingklem ka ying mau ha Wenzhou City, China ha ka por bagi nong tre kidang maramot ya ka tegi ying. Ka kenhun yarap kam shim lala pan ai jing yarap ha ka por ka babiang na ka daw ka jing ther palat ulap ba. Ka jing tokit benia halor ka tegi jingja kadang ya syakmat.
Menteri Rang Bado ke Canada, Justin Trudeau, ulas sedang aiding biang ya ke India da ke baban biang sa sisien, bagadai ke India ke bedon ketiban peniap ya unong yalam ki Khalistan, Hardip Singh Nijar, ha ke khendau ke siap jong ke Canada. Trudeau ulaong ba ke Canada ke don shibun ki daw ban keno ya ke India, nrei baro kan sa syai kedar ondaladep ke jing tokit. Kajing edai hapedeng ke India bat ke Canada menta ke kham jengai hadin ke ni ke jing keno. Dang shen ke India kala be hadu sau pongut ki opsa na Canada ki badon ha India. Kum ke jing pen ibor lang namar ba ke Canada kala be yau ambassador ke India sya Canada. Ki nong kersyan jong ke Sang People's Party hanong ba Madrid. Kilami sya surok ban persya halor ka ain baka sorkar kelawan ra na benta ban map no ya ki pap kisang jong ki politician ki bala sya rai pen rem bat sya set patok ka sorkar kalau ong bagi don kumba prapo hajar ngut ki paj ba ki ba mi sya surok ban persya nrei ka People's Party kala kam bagi don hadu san lak ngut ki paj ba ki ba mi ban persya ya ka jing ya ki layalam da u klik ka PP Alberto Nunes Feiju. Itu gilong kimat, ku blay.